Sin pat ngakot ngawer bat ngapdiang sobai pi. Kilong kemi, kilong kepa. Ki kun samla syram berkentai. Hang ne po ki imlang kasalang, hang ne po kejela, kam tam hang ne po keri bekejat meriu nyau trap kecungi. Kabenta ke bangadas nyau kia hadu kata-kata bangakwa ban address. Dan ni akwa ban penpau pertai kini kepor. Kalong hadin bangi yoi bat ngisaki. Omdai tang mangi henry kala sapriang wat haki rensan sosial media. Kabangi yoi bat ngisaki kasurok nawak kaji haplang dilon. Kaba ilong syu mentah baniat kali henry la ikop ba kedai karutwa habang ipej ya kata kasurok. Bat habang abu hapok ki status, lani ngabu hapok Instagram, lani ngabu hapok Facebook. Ngayu kidon ki bakentok leng baki comments. Ba kadai ke jingkwa le politics ke jonga. Kadai ke ban nakaliang jonga ngam jukwa ban yarok yano henry ngang syukwa ban kentok. Henry ngang syukwa ban jubab hakani kepor kalong. Pimtip haduk kat no kom katong katany ngimat ya ke jing ngimat ya ke jing ketang ngimat ya ke jing sosi tang na kadau bangimbiang kalenti ke singkin kasurok bankit kamtam ya ki nongpang ng sitom kapangakwa ru ban yathu api kini kapor ya ka ke bajie nadu kisnam hajar hakapor bangadang syong kelas 2 kelas 1 wat na kadang syong makna hak kelas 2 kelas 1 mau ya ke bangala yoi bat ngisaki ya tu kapor kadon ka wei ka longying paradok prasnam jongi ngala ban ong prasnong prathau prathan jongi kata ka longying ka sak khun swet ka ikno khun swet ya sangut nriungut ki khun tang na kadau ba kambiang kelenti ke singkin ka surok kelek kawan. Bat jiu hakati kapor ngarang kenmau hadu ladang kenmau hakini kipor hakini gisngi ngarang don nya kata kajing so guilty ka banga perkhat hal dia ka ken ngala ban le bat ka ken ngala ban yarap ha ka ba ni saki bat ui ki bakom ki do kat do ngai ipangnut haba katai ka longying ki khon ki kti ki yampat donut banduk no ya ka kemi bat ha kan ukur kom ki du ya ka kemi kalong nadu nriu bejemen step ka kemi jongki kaya kesaj ban kha ya ikun ibapun ha kepo bat habala dapnai habala suk kensan la dei kapor ban kha imut ban lej ban kha sa hospital bomdon ka surok bomdon kali patre lane bala ban yat ya katei ka surok kalenti ka singkin iya kesaj ban kha ya ita ikun haying bat iya kesaj nadu nriu bejem step haduk nriu beje damit imlat ban kha bat ngayo bat ngasaki dal gi jongki khmat kumno itkut mensim bat kumno kejing pangnut kejing padoknut jong ki bahing basem bat kita ki khon ki balong ki khun swet habat du no ya ka kemi hakati karukom tang namarba umdon kalenti umdon kasurok kababiang bomdon kali banra bankit sa hospital. Om dai tang kata saki bang ngampat saki bang asyuyok sengau tangki kana sengau trim bersau syirkai adu kata-kata perkat nadu snam arajar kata kajia mentah arpon rusnam kamdon kata kajingkela pat ngiyui ya kajingkela kalong ba kajingkela kalong na kawai ka ayam sansnam syakawai ka ayam sansnam kamdon ke jingkela handing yui ke jingkela ka balong nakador sanspa sibut syaka sihajar sibut nakador sihajar sibut syaka hajar sibut kata kedai ke jingkela ke jongi hapok badong katany ladang akran kum ta hatu kadai se bapin kenok bang akran politics hatu ngi sotenat se ba kata ke jingkela kadai tang nakas dor jong kapisa bantit ya kavut ke jongi hatu banjit ki nomi khmat hatu kadai se yangi mangin pensyong dor dakat tengka hatu ka sanspa lani ka syejar lani ka arajar sibut jongi mentah hatu ngila se ban sof ya ka problem ka ba ka surok kala kalalong wadud
Kani kesurok kedai hajan plang dilon. Bat dai tang hajan plang dilon. Si lenter na plang dilon. Syawak kaji kesurok kalong hakani hi condition. Mano ban yoi, mano ban sengau. Ya kejing ut kejing nam. Jauh pat bak no susnong jong kedong katany. Kapas sofi ngiyok kita ki nong mikmat. Bat ngiyok kita ki MLA. Ki bom yoi. Ki bom yok sengau. Ya kejing jongi ki pat bak. Kapas sofi sisu kalong bakani kesurok nawak kaji plang dilon. Katkom ka RTI ki penlut da ki paulak haka sisnam. Bat ki penlut da ki paulak haka sisnam ban repair kani kesurok. Bat ngan ya tu ya pi ka jing repair joki kesurok kalong ban lepek kendau hapor telang. Bat kan long kumtu kan ke kondisyon haka por liur. Kata kan kadai ka paulak ka ba penserwa ya ka pisah jong pat ba. Bat mano kita kinong yok kenti lani kinong yok nong na kata ka jing repair kesurok. Ai kamadai yanga, ai kamadai yano ru henry ngasau ban ong tang namar bang yok benta ka arpau lai pau hajar ci kuatar bang yok bil. Let's say kalak bandai ru ka blan bil. Kam dai pat dengi ban compromise. Lani begini ya penyok. Ya katakan nong rim ka balong pat ke jeng du nong ka bakrau. Ya ka dong ka than ya ka imlang ka salang. Kani kadai kasurok nawak kaji plang dilon kabaha popok ka Ranikor constituency. Kabadai hapok kajing mikmat bat kajing kitkli jong UMLA bedon burom jongi Bak Pius Marwen. Ngam keno tang yu Bak Pius Marwen. Kani kasurok keladai daki pausnam Bak Pius Marwen menta lajan komba si pausnam let's say kata kajing long MLA. Tehen rei ki weiru haki pausnam ke menswa ki 4 le haduk kani klip mat ba la don la yok nomik khmat dau produk persnam jongi Bak Pius Marwen rei 4 la ban le namar katangi kentu bau nong mik khmat pat ba ngasngau ban ong bakala dei kapur hot ngamban ya kata kajing samwat sampela sampliang samkiu samblanket tang ba ngasngau ban ong ba ngatrai kasurok kedei kaban yok bentalang dei tang manga dei tang manu dei barok ki pat ba no susnong kasurok kedei kabenta ban yok nong tang kita ki nong kersan lane ki bom kersan dei barok upat ba no susnong unong mi khmat tang namta ki nong kersan ki jong tang namta ki nong kersan ki jong ka dei umi khmat ya pat ba selensar ki nong susnong hakata kajaka dan hakata kadong atany. Bat ka si sisu kalong ba ki don ru ki ba persang ban yalam bakla haba nga pul sapo social media ya kani kesurok ya jing sniu jong kani kesurok ka intention ka badon hanga haba nga pul se kani hapo rensan social media kalong bagi nomi khmat ki jongi ka department let's say dei tang kata ka department PWD jong ka state Meghalaya henry let's say kala bandai hadu ka ministry road of transport jong ka sarkar India ru let's say ila ban yoi haduk kat no kejing kadong kathan kejongi henry ki don ki bapersang ban yalam bakla ngi yu ileng bagi comments ki ong ba kini ki briu nanir pok ka jaka nanir pok kadong kathan haba kim kwa surok la don ka sarkar ki terwa ya ka surok tulin henry ki persya haswa bangan jubab ya kata ngai don tangkum de ban ong kamut tang namar bangi tangan ngi terha ka kepo piwan terwa kaja kabadap dakadok kajhur sipliang tangba ngiyu kendiang bapila da ber dakabi hakatu kaja kan mentoi yu pengin kedang da kata kaja kapor bengi tangan tangba hadin katu kat ne minit pat ngin yap na kejing trikam jong tu kabi kata kadi jubab kabana kaliang kajonga ya gitu ki persang banyalam bakla boong bangilong ki persa ka roy kapar ka development namar ba katu ka surok tulin kapaka sarkar India kawan ban terwa kadai kabala thok syai hang tu balak keren syai to facilitate the uranium mining ngikam persa ya ka roy kapar ngikam persa ya kata kasurok hangi persa ya ka ka kentin ka bathok hang tu badlara ki kloy ban penkelang tu kentin mano bom trek mano bom pediang ya ka roy kapar namar kata ka kerwa bat ka khubor ka jingkerpat syaka sarkar syaka ministry kalong ba
To naya keren su, ya kata katulin lani ka furlin. Naya keren ya kata ka railway, naya keren ya kata ka airport. Henry ai shwa yangi tang ka black topping. Tap rong, siang rong, pen bha shwa ya ka nala, pat siang rong bha ya ka ni ka surok nawa kaji syaranikor. Katno kan long ka jingker ku, katno kan long ka jing songu. Na banta kita ki nong mikmat pat ba, na banta ka sorkar jela lani ka sorkar India. Lada kalong ka jingker ku nam tau pat ba na sosnong. Namar kata ngakwa ban pha kan ni ka kurwo shaw para nong sosnong chong ka dong ka than. Syaki parari ba ka jongi. Tongin bread no ya ka jingkela kepada tang ka dor na ka wei ka sansdam sya ka wei pat na ka sanspa sya ka sya arhaja sya ka syajar na ka syajar sya ka arhaja. Namar kabdei ke jingkela ka pasisya. Hangi don kam syapat ke jingkela ka ba nai up bakin one eye maki yangi ka por tevut. Sanspa syajar lan arhajar ka shivut ke jongi. Hanri ngimdei ban benut datangi dei ban ai kala mangi arhajaru namta jong utu ubami khmat bat ubangi ila bat bangi idon ke jing syania hau lan haka. Kata ka dei ka kerwo, kata ka dei ka message, kata ka dei ka awareness ngala banong. Syaki kun ki hajar kadong katany ki parado persnam ki jongi ki pamat ya ki jing ki pamat ya ki jing jenjar ki pamat ya ki jing sertok haka let kawan ha ka jing yat lenti ki jongki ka jongi ki paman kasngi lengba ka jing ibeng lengba ka jing mum pai khamat nakaliang jong ka department lane nakaliang jong ka sarkar balai nganut banong baka jing kala ka daitang nakaway ka sansdam, siya kaway ka sansdam, naka sanspa siya ka syajar, naka syajar siya ka arajar. Na yu ibat nga sakhi dal gi jong ki khmat. Haus nam arajar pulai. Ki don ki nomi khmat. Ki don ki candidate. Ki baka jing tabut ka day lasay. Kin wan kita ki leaders ngila banong. Siya ki ying ki sem ki jonga ki jongpi. Ban wan terwa by tabut. Kapas siosi kalong hakada ka jing terwa by tabut. Ya kitu ki bala kenjok khat prasnam ki babyang ki kiti ki jat ki ai arhajar namanta ka shivut ban litabut ka sosi kalong udon pramarjan ubadon ka jingduna had khotmet ubamla ban tri ubamla ban kata bomdon ka kamai kaji tang namar ba umpat dap khat prasnam batang namar ba umpat yovut na u ngam yu i ba kita ki leader kin terwa watang sanspa tingkah. Henry hakibat don kita babyang ketiga kejat. Namar baki tip baki yo ya ka shivut ke jongki kim salia bantit arajar shivut. Namar kata ko ki paradong parathan ki parado persnam sange bangin pelong ke jingkela tang daga tengka namta ka shivut ke jonga ke jongpi. Henry ai bakata ka jingkela ka basisya kendai na ka jingkit kli jonga ke jongpi bangi khmik lenti baka sarkar bat ka department kan sim kia ban wanra sisa yang kata jing mentoy jong pat ba no susnong jong ka ni ka dong ka than hapo ka area ka dong ka than ka jongi kublai sibun